Kublai pi barok kepada bangit bat perlok barok bakaloi bersap ya kan ke cikai niam jengi minta ke step ada ke cikemen ke bakra akan ke step bernai ban yo ban ai kan cikai niam pi cua ban ai kan cikai niam tong boleh berbona ketien jong boleh ke balok ten rai cikai niam jengi akan ke step ke jing boleh na gospel jong Matius nang bersipeu santerter Jesu lepa ikini kat arngot dah kabapta kumne. Walet akano kono katain gentil ne kano kasnong Samaria. Re pelaiwat ya kelang berot belajar jong ke yeng Israel. Kilet bat toyalap kahimau belai kelajan. Tepan koi ikbapang pen in mi kibayap pen koi ikbasa nyang lengkut be no ya kiksot. Pila yo piru to ai ka gospel jong utrai ka jingero ja me ku Kris hade ka to ka jupole to sedang biang ka jing Jowai jengi ban kai ka jing kai niam ka jongi tha kerteng pa baru kon ba men sem ba koi amen ko belai ko pa ngi ai ngu ye me nam ta ka ne ka step nai yo lat ban yo kanegalat ban ai cikai niam balong ka jimentoy yangi boleh sibon balakar ku ingi baro stayaw ku boleh sibon alat angi biang ban isak ka wai ka yaw ka ba pernai ka ba chai tunakar ku gari tayaw jangi kar ku ini kam hikai niam jangi kar ku yangi wai pai wai ngi pa ni kine daw Kris utrai jangi amen Komaria kena harap Pakistan terluai namta jengteng pa barukon bamsim bakoi amen. Para bagai beja bat perlok kakak banikai ni makan dekat step nak ketuka jupule kabang dang jupule mentan gospel jong Matius lenong jupel san adupra. Akram cimla pule ka habar okot dengan lapoi hakawe kebentak bang kakak banikai ni dengan lasange. Dia saya mentan jesul pa ekseran ju ubelet yalap ya rap iki ba stom bepang koi bepang be eksot ke tatar bat akla ba lanang basipel pram ta step jisuong pilayo kini ke Jingkyrkhu ikini ke ba pilayo ngala pha pi to ai no yaki wei pat kamat ka banga kwa banikai niam ka ke step na ka to gospel banga pole pi ko nong ba chipel pra pilayo ai kahaki wei. Kamamot Jingkyrkhu ki bangai yo no blay ki dem ailam mi kini Jingkyrkhu ha ki prabriu ki be imlang sa lang bat ngi. Kajing im jongi ka daptang da ki Jingkyrkhu ki bangai yo no blay. Wat kajing im hi ka bangai im dang ki dang ksar menta ka de Jingkyrkhu jong blay. Ipole ka ha kitab Samuel no ba an riu ong kumne. Kajing im kada kajing ai ublay yangi. Padak kada kajing im ublay kwa ingi ban ai ro iwei pat kajing im. Kajing ai jing im jangi kamut kajing ai Jingkyrkhu jangi yaki wei pat. Ngelayo Jingkyrkhu ban yo kajing im tekani kajing im kada ban long pat kajing im ban ai Jingkyrkhu ki wei pat. Tena kata ka subjek ke banga kwa banikah kan ke step ke banga omentan kada kan ya. Ngelayo Jingkyrkhu na ublay ire balong ru ke Jingkyrkhu iki wei pat. Kito ke Jingkyrkhu ke bang yo no blay ke de ban ai ki dan pelong yang iban ai ki ha ki wei pat. Kata katong ke bau blay thau yang ni. Kaspa ka peu ke bang idon. Ke de jing ai blay. Ipule ha kitab tho jikan mau ban kong kelenong ba ar pa ka ar kadai kat ar ka ong. Bakaspa ka peu ke bang idon ke de jing ai blay yang ni. Kada ka Jingkyrkhu blay yangi. Telama bo blay ai yangi kada ka spa ka peu u blay kwa yangi ru bangin ai lem ya ka ha ki wei pat. Ka jing ai lem ya kada ka Jingkyrkhu bangla yo no blay ka ban ra Jingkyrkhu ya ki wei pat. Telama kata kada ka kamram chongi kada ka deiti chongi panya sam lem ya ka Jingkyrkhu pangila yo no blay. Ka jing im ka phu ka phieng ka jing im ka ba ka miet Lamare ke Jingkyrkhu bang yo now play yo ni parabriu ki ai Jingkyrkhu yangi ki ai ngi ka ne katai
cái ai nghe cái tiar cái tar cái ai nghe cái chừng e chuki cái ai nghe chừng ai bukan zaman sem chuki kita kelam ke Jingkyrkhu par kita ke Jingkyrkhu pakai ai nghe ni dia ban ai pateng pada kah Kiwei thik kumbab Yesu pila yo ai alright kam dei sa babon kim dei bang yo ki babon ki dei tre sistem chongi ta kata ro ki dei ke Jingkyrkhu chong boleh na mau boleh lu Jingkyrkhu yak tre sistem chongi ila yo tangi dei ban ai kita ke jing yo chongi ha ki parabrio kane ki dei ban sotu ila yo Jingkyrkhu ai Jingkyrkhu lam ya Kiwei kata dia ban ka mat ka bang siapan ong bak ba ngidan kam banyak keren hak jing im jungi ngalayo Jingkyrkhu de a Jingkyrkhu tenang yo nang no yo Jingkyrkhu mentar ke Jingkyrli yo Jingkyrkhu nang kong no ble ke jing im bang don kam de ke jing im ka ba ngada wa ngale ban im ngale ban yo ke jing im ke de jing ai so bau ble pa na mau ai so bau ble ke ni ke jing im ke de jing im jinga ke de man long ka ba pho ka ba pheng ba ai jing im ki wei pat ma jing im ki wei pat kum no ketien kam bangale tiang terlet makan ki breu ka cek e bangapen e ki breu ka ai cek em ka ai Jingkyrkhu ya ki prabreu ka tiar ka tar ka bangadon ka spa ka peu ka bangadon ai lam ya ka ha ki wei ya sam ka ha ki wei ka long ka Jingkyrkhu ki ngau pa yo e ka Jingkyrkhu ngala yo Jingkyrkhu na ai pada ka wei ha ki wei pat ki tu bum yo ka Jingkyrkhu ka long ka Jingkyrkhu ngala yo Jingkyrkhu ngalong pa ka Jingkyrkhu ki wei pat kane ka dei ka basau tenat Kebaat, iyo Jingkyrkhu no Kibreu. Pun pak Kibreu ki bang ila yo Jingkyrkhu. Ngi khon, iyo Jingkyrkhu nei mei pa. Ki ai ngi ka jing im lang ba joki, ba ka chong kha chong man joki, ni wan long breu sin pathe, lam pet. Ta ka Jingkyrkhu ble, nang ta ki ai ki ai ka buj, ka bor, jing don jing em. Ki ai ngi ka pisah ka pilan ki bang yon kam, ki ai ngi ka bam ka di, ki ai ngi ka riam ka bai. Tak kecengmut bangi bayu itu ke baro dan ai ke liang pat haki wei leseng ikum kena kedang kena kepada sautu ban ai ke wei na chelong kena ngila ban ai ngayo buan ke buan nei mei pa kala ban ai para jonga kala ban ai perlok jonga ngalayo Jingkyrkhu nei mei pa kap ai Jingkyrkhu ya ki wei pat ki perlok perjo jonga ki bomdon ya kato ka bangadon abang ale kumta ngalong ka Jingkyrkhu iki ngalayo Jingkyrkhu ngalong ka Jingkyrkhu iki wei pat kapalai na ingi yo gitu jing ai de Jingkyrkhu ble iyo na kamariang chongi pai kamariang pa internet chongi kamariang ka pa internet kamariang ka ba pangat iyo ka bun ke bang iyo na ka ke ba ble ai lang ba jong ka ki sintiu ki skut ki ding ki se ki so ki pai kito ki bagi iyo la se hak per chongi ka bang ithum le ka ba ble ai lang ba chi tre lang Jingkyrkhu chong kamariang iyo slau babiang iyo ikal air ka babiang iyo ka si ka babiang kita jing thong jing tap changi ki bha ki met ki san ki long bat ng yo ban kai ki so pa kita ki so ki dei ba ngi ban ai ka hak ya ki haki wei pat dan ma kita ki long Jingkyrkhu yangi ki hab long mangi pa ki Jingkyrkhu ya ki kita ki tiar ki tar bangadon ki ba kamariang ki so ki pai ki ding ki se ki ni tai kira long pemban ke Jingkyrkhu om tang yanga na ai ka ha ki prabriu bagi prabriu ke air yang ke mang om tan tiar kita to ngila ong mei pa ngam ong syu hadin kata mano ba ai Jingkyrkhu ini ke imlang sa lang ka chongi ka chnong ka thao ka ai Jingkyrkhu yang ni ema ka chnong ka thao ka da yang ni ka chnong ka thao ka ai jan kam jangi ka ai ngi surok ka ai ngi ka ka tai Kecnong kata kati ko kawat ka ai pet ki Jingkyrkhu sudah pat ngi bayo tu Jingkyrkhu ai ka imlang salang le ne kecnong kata ngap long pa hap ai ka lai ka haki parasnong itu bomdan kayo ko sibon hayeng palai ko ate pel ai ka lai ka tu bomdan pet nama kata ngalayo Jingkyrkhu ngalong Jingkyrkhu ngalong Jingkyrkhu long pat Jingkyrkhu ki wei pat lale kata mana ba ai ni kan ni ka jingdon jengi haka jaka surrounding ni om ka jingdon jengi haka ne ka surrounding ka bangidon rekat ba kamariang rekat ba Kibreu rekat ba kemrat kemariang ki Jingkyrkhu sudah mi don haka ni environment jengi iyo ka air ka khoi iyo ka se ka bha iyo ki wa ki iyo kemrat me ki brat klau iyo ki do kha ne ka
la kapung naki wa jungi kini surrounding giong kiban saudong jungi kilong ke Jingkyrkhu yangi kilong ke Jingkyrkhu yangi kidi ngi set bangidon ki ai ngi ke Jingkyrkhu ki ai ngi ka air ka khoi ki dai ngi ke jing set ki dai ngi jing kreat ke Jingkyrkhu sudah tanama kilong ke Jingkyrkhu ya hamlong ke Jingkyrkhu Kiwei ngumnong ilong ke Jingkyrkhu Kiwei lang ba ke di badon saudong jungi ta ka bangi buram yaki buram yaki di badon sabar jungi saudong jungi ko ba ong mantan ka ka babon ngam pelek je ngin penjek laya ka Kiwei hade bangi badon kam Kiwei ki yo jematoy ngam dan kam sung ai ki Kiwei pat ki ding ke sing ngan pom kul mare ki penjat ki at kini kilong ke Jingkyrkhu ngadon asa ka per junga asa ka junga kau bangga dia pen ai Kiwei kam dia pelong inga pelong nama kata ki ba kham na tapi ka bangga ko abon ne pra bangai tadi kam ram jongi nama kata ban ai ke Jingkyrkhu bagi yo no ble ha Kiwei pat yo so mental na gospel jong u Matthew sipel prang pila yo ai deh ngala yo sibang ke Jingkyrkhu no ble ki breu ki tiar kita hap ai bagi wer ken bir ken piang ko babet babeng maki babet babeng manga kata lon kam kali kamram malok kamram la thayang ibal im par Kiwei te ban im par Kiwei ngap don kata kamasim sharing ay pentalang kabayo kita kan ay nga yo manga ay ki tabangi ay kayo bagi don kata sharing ya sim ya ay ba sim haplen mangi basah kaju ka caka kaju ka sno kaju ka yeng kalong ka Jingkyrkhu malayo Jingkyrkhu ngakwa ba Kiwei ru ka kinyo Jingkyrkhu te kalong ka ai kebetan brom ka bakrao ka jinglong jengi habang idon ya kada ka mesim ngalayo ngade ban ai Kiwei pat ngalayo ngade ban ai Kiwei pat kata ka mesim kon blay bangi de kon jong ju blay kemin de kon jong ju blay ngade ban ai ya kitu ki breu kebetan kam ka diarap jina te lama kata kilong ka Jingkyrkhu ya Kiwei ni pule hak Theo Paulus khoi ja kinong Rom nong basan khat ar Hasan terter, Paulus tu aksi cha kenong Rom. Orang dah kapop cewek beriu kalau rakyat kacing yam. Dan saya le pha cewek pat beriu kalau theo Yesus kalau rakyat kacing Jingkyrkhu. Kabamut kacing im cang pi cang ngah kada balong kacing Jingkyrkhu Kiwei pat. Nga im makan dekat senong, im makan dekat dong, nga im makan dekat imlang salang, kada balong kacing Jingkyrkhu Kiwei pat. Ambil balong kacing yam. Baik ada marka im, kalau rakyat kacing yam, kalau rakyat kacing seniu. Ya kayak jat ben riau dia kecil pop joki ngem dai pelong kumta kabadon na ka imlang salang ngibe imak imlang salang ka senong ka tao hakan hon dia pelong pampan ka Jingkyrkhu ka jingwan Yesus kanik perthai wan ra ka Jingkyrkhu ka jingkha ka Maria Yesus kanik perthai ya ka bangin sa hanya ka to ka depor ka sarke Christmas ka jingwan Yesus kalong ka Jingkyrkhu ya ka jat ben riau pa jangi wei pe weru ka Jingkyrkhu Tenama kata ka jingdon jengi akadokono ka imlang salang ka belong berbor ka jingdon ban ai Jingkyrkhu ya Kiwei pat ngelayo Jingkyrkhu ka belong ka Jingkyrkhu kabaan ka wei pat ngam belong ka jing im jengi ka jing im ban ai ka jing im jengi ka belong ka jing im ban ai ni krao ni long breu Lamare ngi ai ni pule ha ka chithi benang kong jong Paulus khoi cha kinong Korin nong ban nyeo sawong kacik im jo pi kam de yela de kacik im jo pi ka de dam ta Kiwei kacik khrao jangi abang le Kiwei pat khrao man to ayu la khrao tang yela de khrao ban batip ban ma yi ban ngam lam ai ji ma to eru Kiwei kam dan chimut ni long khrao abang ai te kacik im jong ni kata wa bangin ai Kiwei ya ka ba ma ki kem dan kata wa bangin ai ka Jingkyrkhu ka ba yo no ble ngin ai Jingkyrkhu na we ya Kiwei pat Hoi, hakacik imbreu jengi, lesen mang trestom, lesen ma bangi dan bok. Lagi kita kacik trestom dan bok jengi bangi yo, nanoru kita belong ke Jingkyrkhu. Kapu kapeng dem lang salang, kapu kapeng cik im jengi hi la cimet, habang itu kan dengan mesin ai. Bahkan mau kacik im jengi dengan kacik im ai. Baru pusau kan tangi ai kibreu. Jingkhu blay jengi, jing ai kiti jengi, kajarap trekam Kiwei kejarap rak tiar Kiwei kita kalau kita tan kecing ai pat ro ciski ni ai ka kecing ai Jingkyrkhu ki pra brio pe iu brio ku blai ba ku blai kong kecing ai Jingkyrkhu tu brio
Pi beriu betul kam jiarap peram kada ke aja kerku. Ni ayo jiarap ni yo jengko je kia ni yo jengklan ai jiarap jeng itu beriu bagi tu beriu ke yo jengklan. Pati susah tu mai kan ni. Orang ngalawan sekali partai pakin yo jeng im bapura. Pada barro ki beriu dia berkat hakan ni kerukom. Ngala yo jeng kerku kada men ai ki baipat. Oi pi kadang ka celat jeng kanam sabit. Kanam dok kanam long kumbaga de kanam long komputer bampat yo jikai kan pu kan peng kan roi kan pa nama badon ki beriu ke baai maka cik im cik kumbaga ometan kada berbau ke cik im ban ai beriu penang ai do beriu be im beriu ai su beriu wala dah im kan bet spiritually ulayap cik cik im jengi kat pu nama kata nama ha bang itu kamasim ai ha ke cik im jengi. Ini pula hak tiba ar Paulus berkuat sakinang Korin lanai we lai sao. Paulus yung ngaya roh yung boleh try kerana Jesus Christ. Pola pak Jesus. Bedap dak Jesus nei Kiwei, la ai ngi Jesus nei chu kenang mangir ni kai ban is nei Kiwei pan. Sya. Jesus lawan menyalap sepang kajing i. Jesus lawan menyalap sepang kajing amap. Ulama dia ngi kenang mangir ngin map Kiwei. Ula ai ngi kebangidan kam kenangin ai ru Kiwei. Ya ke bagi derkam kata kadai balong katong jengi ilong ke Jingkyrkhu layo Jingkyrkhu hab long ke Jingkyrkhu ki bepan ipule kam ka apostol no arpeu lai pesan nong thoi ke ni kam apostol ong kamla ka ba ai banek ba am hak jing long priep jengi hak jing kim jing mot jengi teng ikwa ban khan man toi la de koloni ke batang hala de bat ngem ai su ki bepan teng kam kwa ban i ba ki tiar kitar badan ban ge ki sneu ban ka bangi kula ban ai ki jot kam dapat kami ke nela dangi ai ke ki beriu ki yo cuma toy ilong ke Jingkyrkhu u beriu kerku ke do yang ni bat u beriu kerku ke do ya kita ki ba ni Arab ki tekan mau parlok be ya ke jengdon jengan ik pertai kalau ke jengdon balong ke Jingkyrkhu ki we ki kam ke bangile de balong ki kam bangile ban aja Jingkyrkhu ki we kadang itu anda kadang mesim ngespendam hai kam jangi Kesependak mahal kam jengi nama lagi kita ngedap. Nama ngong alih ni kam aja Jingkyrkhu Kiwei kita jual cuma toy. Dalam ni kadang mesin ngalih kam jengi atang ngedap. Dalam ni kadang mesin ngai atang ngedap kam lo. Gitu orang percaya nak bentar kata. Ban ai aja cuma toy Kiwei boleh tahu ni bentar kata. Par ke bang itu kadang kamram jengi ban ai Kiwei pan balong ke Jingkyrkhu Kiwei pan. Kumbangal orang mana ke sepak. Kepeu ke bang itu ke Jingim ke bang itu balong ke Jingkyrkhu ki kam bangile ki balong ke Jingkyrkhu ki beriu ki bete ki ban ayangi ke jendon tu beriu hakane kan hon ke jendon tu beriu hakane ke mlang salang balong ke Jingkyrkhu kada sena ke jing jengi ju mat nak tu ki riu krau bale ba kla i babeng i benot tu beriu balong ke Jingkyrkhu kan mal kan ni ngilong ko bangilong nama ke Jingkyrkhu jo ki we ngalong beriu nama ke Jingkyrkhu ble ngalong beriu nama ke Jingkyrkhu ki para beriu Malong beriu kembang di balong kamariang ke Jingkyrkhu ya nga. Malong beriu kembang kalong nama kini betul saud dong jenga kilong ke Jingkyrkhu. Beriu kimrar kimaren keding kisej kitum kitam kilong ke Jingkyrkhu sudah. Ubelelo thai ki ula thai pakilong ke Jingkyrkhu. Dan kanu ke tiar katar ke balong sep bamlong ru Pipik saud dong sabat jong pi ke tiar kamau ke ding kene kata ki balong kam sudah balong ke Jingkyrkhu. Ubabu ubathau Babu pathai kini ke baru ubu dah kata kejubun, pakini ke badan sam dong jengi dia belong ke Jingkyrkhu. Tangi bapediang iki, ngi bayo iki, ni ru nama kata ni petunjuk kami iki belong ke Jingkyrkhu yang ngi sibet ada kata ngan ai Jingkyrkhu iki we. Nah ai ku blek ke bok kerbengi pi prabangi ini sautu. Kan mau ila yo Jingkyrkhu dia ma ai Jingkyrkhu iki we. Ngalayo la biang dia ma ai iki we. Mde tang mangangan ngan biang. Ngalayo la start dia ban ai bisa start jenga ngalayo ke sampang jenga dia ban ai sampang jeng Kiwei pan perkem tatar bakom ta ngalong ke Jingkyrkhu la khot ini nama kata balong ke Jingkyrkhu Kiwei hadir bagi yo Jingkyrkhu ko mob jesu pila yo ai balong ke Jingkyrkhu lada barro ki beriu be emak emlang sa langa kan hon ki sau thu ya kane ba ma ngi long ke Jingkyrkhu Kiwei ngin jen la ba ke im la jong bandai la ba ke im la jong ila ba Kiwei pan Ikmin nanti tanggung beliau Jingkyrkhu yang ni nanti tanggung beliau Jingkyrkhu yang ni para beliau ni balong ke Jingkyrkhu ni dia pada Jingkyrkhu para beliau tak kecik imba bahaj ni ikam ke jam balong mana perkum tatar
ต้องประกวดกันในกระสตับได้กันในกระจุมหมดกระจิการเนี่ยก็บางเอามากันในกระสตับก็ได้กันเนี่ยงั้นเราอยู่จึงกระคู่อายจึงกระคู่กี่ใบปันอายกี่ใบกันอายจึงกระคู่อย่างนี้แต่กระจิมก็ได้ก็ตากี่อายอย่างนี้อายกี่เบลอายอย่างนี้เบลกว่าอย่างนี้มันอายกี่ใบปันนี่เรียกว่าเกิดบอกเกิดเวียงกระสตับปากันนี่จิการเนี่ยบัดเห็ดลองจิการบ่าต้นจึงบัดบ่ามันงี้กี่ลองกระจึงกระคู่อย่ากี่ใบกี่ลองจึงกระคู่อย่างนี้ถ้าคิดตัวคิดบางอะไรทั่วมันตั้งบางทีเละกระจึงตัวเบลกระคู่ก็ได้ที่ปราบเองpakai mata kita yau bersih yau, ilang kecing kerkui keprabil. Stang suana yang nak semlajang, nak kan hun berpidan, hakal imlang salang kesenang kata. Tu ani barob imakan lega merom jongi, ilang kecing kerkui kiwei, ublay kerkui kedua yang ni. Tengah pekot ikan ni, jika ini menjengah, dah kalau hot ipi banduai, pengendan barboy kan ni kemusim. Boleh try kan rat, boleh shibun. Ilang kecing kerkui yang ni. Bat mereka yang minta step, mangal yo Jingkyrkhu nama, ini balong ke Jingkyrkhu iki bepat. Bagi kam kijam bagi le, bagi cing iet bagi ai ki bril, ba ke ne kita ke bangi ki bril ni ai man la ka se ke cing MD. Ai, ini ke cing e jo mengin so thu, bagi cing ron jeng ni ke bangi tan ke de tang na matai la de ke de ro ta ki we. Phu ka pheng ka ri ka dong ka snat jeng ni ba ki nong chong chong ja ka, ki don ne ka mesim ai, Jingkyrkhu iki we. Bapria ka barki pat ai kalah ko pat abakam ta kaji em jungi sah kalong bapo ko peng kerkhu itu basrap kaji ka em jungan ka step kerkhu em lang salang jungi ai ngin long Jingkyrkhu ya baro long Jingkyrkhu ki bril ki mrat mereng tiar kita ber sob dong jungi em lang salang jungi blay try kana kerkhu ko do engi ipa ni kine daw press try jungi amen kabura mok pa barkhon baram se bkhot balalong banakong jumta barbo junam la junam amen Prai dan ringkat bapi. Pajurku jom lay dan bawa berokpa barukon kami sem berkuat kan hello jompi kalau sak berbawa ringkat bapi. Kebelah sibun long ke Jingkyrkhu kiwei kan long ke Jingkyrkhu yang ini.